Ha ka jingïalehkai AFC Champion League final first leg hapdeng ka Yokohama pyrshah ïa ka Al Ain. Haba phai sha kane ka jingïalehkai final ka Yokohama ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Al Ain da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Yokohama ka dang don jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka AFC Champion League mynta ka samoi ha kaba ka donkam ïa ka nam ïakhai ha ka jingïalehkai second leg. Ha ka jingïalehkai Bundesliga hapdeng ka Mainz pyrshah ïa ka Dortmund. Ha kane ka jingïalehkai ka Dortmund ka la mad ïa ka nam rem hadien ba ka la shah pynlem ha khmat ka Mainz da 3 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Lee u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Mainz. Ha ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Cagliari. Ha kane ka jingïalehkai ka AC Milan ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Cagliari haduh 5 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Pulisic u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka AC Milan. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Granada pyrshah ïa ka Real Madrid. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Granada haduh 4 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Diaz u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Real Madrid. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Burnley. Ha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Burnley da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Tottenham la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Porro ha ka minit kaba 32, bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Van de Ven ha ka minit kaba 82. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Chelsea. Ha kane ka jingïalehkai ka Chelsea ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem salit ïa ka Nottingham Forest da 3 la 2. Bad ïa ka gol pynjop jong ka Chelsea la ïoh ban thep ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 82 lyngba u Jackson. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Fulham pyrshah ïa ka Manchester City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Fulham haduh 4 la 0. Ïa kine ki saw gol jong ka Manchester City la ïoh ban thep ar gol lyngba u Gvardiol ha ka minit kaba 13 bad ha ka minit kaba 71. U Foden la ïoh ban thep ha ka minit kaba 59. Bad u Alvarez la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 96. Bad lyngba kane ka jingjop ka Manchester City ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïa 9 point bad ka dang don jingkyrmen ban ïoh rah biang ïa ka Premier League mynta ka samoi.